Ông ngas ngoban ai ngo yo blay hagani hikano phai jong gani gasngi bat gasngi ka bakraw gasngi jong jing job thiao ka jong unong panim bat unong siu spa ubalang u jisu ken ye ka pop bat ye ka jing yam khat khandai spa snem men chiwa hagabaning kong ngas ngoban ai ngo yo blay namar bau yalam bat u kershan ru ya lagi jong u shakri u baret ye ka bangala ban yeng sashi sen pat na gani ga jaka ka ba kentang ye ga ban kren ye ga ktin ka jong oblay bar hoj ban kren ye ga ktin jong ga jing shisha ki ba oblay ulabu ha ga donut ka jonga nadu ki pastor ki tamasan ki de khot jaga komiti balang ki long pa ki long me ki parlok samla kan thai bat shenrang bagi heb ki baret baro ke ba snok tilang bat ngi ha gani ga jing shakri ga jong yo oblay bat ngam arta tien komba ublay uladon ringkat bat ngi un kren ru apdeng chongi hagani ga chan mien ye ki kentien ki baula bo haga donut ka jong shakri ubaret o jong u hashwa bangin point shagak tien ka jong ublay tongin ye pendem haga jing dwai ublay baduk pa jongi ubah beneng ngi aingo ye me ko try namar kani ga sngi jong ga jing jok thiau ga jong me ka ba pen kala ye ka history jong ga berthai bangi aingo ye me ko kanran namar bamilong lem bat ngi bat ai namar kata ki kentin ki bau shakri jame un kren hagani ga janmien kalong ka bor kan long go kan ran ke jing snei ke jing pelaj lun e khon ke jame ki bamat ye ke jing shate ke jing shakhom bat ho ke tien ke jame ka balong ka muter nem ablai ka ban penpat ye ki mau siang bomman ko kan ran ba ke tien ke jame ru ka balong o hisap bat ban kho ye ke donut ke jongi sngaw oblay ye ke jing dwai ha ke kerteng ke jong chi sungi dwai ngi panda ke jing ngen amen habang perkhan ye ke ni ke sngi ki hinmen ba ki para ke jonga kalong ke sngi ka ban sa jing kan mau ha ke jing im ke jongi bat hon ha ke jing im jong ubriu hasla jong ke ni ke berthai namar habang perkhat ye ke ni ke sngi kata ke sngi ka bangi khot kata ka resurrection day lani kata ka Easter Sunday ka sngi jeng ka jing mi pat ba ka sngi jeng ka jing jump ka jau nong panim ba do nong siu spa oba e jong e o Jesu ka pen kan mau ye nga ki hinmen ba ki para ye ki ni ki lightly ki sngi ki ba kraw jeng ka jing im ka ba pen kala ye ka history jong o brio but day ki ni ki lightly ki sngi khat khandai spa snem men shua ki balapan kala ye ka history ba ye ka destiny ka ba kun ka jong pi bat ka jong nga habang ikan mau le si dang ars ngi min shua ngi dang yale kmen ban ken mau ye kata ka bangi ong ye kata ka Good Friday kan ka ba hoj utrai ba nong panim jongi uladi ye ka khuri ka bat khang kam ka khuri ka ba u shim na ka banta jongi ba ula jien ye ka ba manga bat mangi ngenom di sho lano ru bat umat ye kata ka ba thang tam ma ga jing em ga jong u ka bangi ken mau ye ka ki kentien ke ba perta kokpa jonga balai ba me no yenga badula jit ye ka ban shim bat ban di hakata ka sngi Good Friday ya ka ni ka benta ka mangalong ka kuri ka baktang tam dai namar ba u it yenga bat ye pi ka shidi ka jong Paul skinong rum gi kan mau san galanong pra ka de kon ba min habang edang long ki ba pam o Chris ulayap na gabanta jongi padula pertaru ye gitu ki kentin ki ba khatdo ha ke kentin Greek ka ba uong tetelestai lani it is finished la pendep ye kita baro ye ke ba me ko pa jonga o ba habneng melapha ye nga ye ka bangan le shagane ka berthai dan lat de kamwai pat ban pen im ye ka min sim jango brio dan lat de kamwai pat ye ka ban pen im ye ka min sim jonga bat jong pi ki hinmen bagi para ngila ban ong bangi im ka jing im ka ba ngila ban trei ha ka balang baro shi jing im ga jongi hen rai ngan ong ye pi ha ga ne ga jan mien ba dei tang ka jing yap ka jong utrai ba dei tang ling bau Jesu bala ban pen im ye pi hadian jangka Good Friday kawan kata ka sngi satjan kata ka Silent Saturday ka ba ki ong kata ka sngi satjan ka bas jar le ne ka ba dum tam ha ka ba bun na kita ki senran jang u Jesu ngi ken mau bon na preng jong ki patri dan na preng jong ki kila mare lagi jong ki jinglet lenti ke jong ki dan na preng jong ki kila shapting bat pikan mau ye gidi brio and reus ngi men shua
Kila rai ye de jing rai usim jeng isim badu trai jeng trai haga pam Sunday ka bangingi ken mau menta ke de brio kem tip show bat kala ja balaong bahaga de gamien haga bakata kasngi kan sami ngi ken mau ka tien ka jong blai ke thu yengi habaro sau to lige dukan bagak tien ka jong blai haga gospel ka jong Lukas ru ye ka bangan pensyong nong rim ye ka benta ye ka bangan keren na gini gisngi naga gospel ka jong Lukas kalenong ka ba arbu sao nadu ka dekat ka baning kong ter nganum dan pohor ban pule ya ka henry pitip ba ye ka de jingja ya ka balatho habaro sao tali gospel haba kata ka sngi ka ba ka mary ki kintei ba kita ki shakri ka jong utrai kham tam kini ki kintei ki da kmi lenti bat ki da up tamang ya ka balano kini ka sngi kan wan ba dang step perngap ong ka tien ka jong oblai ya kabaki kilami nalaga jangga yeng ban ra ya gijing ihobi ban yo ban penlek ban pensle ya kata kamet ka jangu trai ken ngiyo i badai hangta gijing jau oman ngiyo i hangta ya kata ka tragedy ka pain ka struggle kabaki kilayo i kumno yu nong panim jongki hagas ngi Good Friday lapen shitom bat lalle ben ya u ken ken man bagi parang ikan mau ya gitu jingja kabak tin ka jong oblay habaki niki kini ki kentai kilalen habaki laleng bat kila shem bagata kad lum jingtem am don briu shu hangta bakamet ka jong utrai kam shimla don shu hangta bakila persyang banwat shane bat shatai kim yoi henry kila yoi ye kita ke rangba baka bible kong ke sien ka jong oblay ke tu bagi ta ke rangba ki don ha ke jankop ki ba pernai bat ki bale balong bagi ta ki briu kila ong ha ki ye kita ke kentin ken bau ta u jisu u ba pipiyawan don shu hang ni ulam mi pan ken kani ka di ka kubor ka baba kabaka pertai ka yo ken bau sim jong isim bat utrai jong itrai ubamanga bat maphingi shanya dai ublay ubayam henry udai ublay badu jisu ubalami pan bat dai namar kata gedang u apostol Paul wong ye gini kentien banamar ba yo Chris lapen mi pan ki pop ke jonga ba ke jong pi layo ye ke jing ma ba dia ke jing sad la sius pa ye nga ba dia ngi daga dorba kasnam ye ke balapen mi halor ke ding penaken badai namar kani ken kami ka jinggermen hanga barapi ke henmen bagi para ke jonga kani ke de ke kubor ke baba hadien ke jingwan ke jong jisu hagaba u hiarna beneng ban shim ye ke jinglong do kawan kawai pat ke kubor ke ba kam krau ban ye kata balapen bena daki angel hi ba don shu hang ni ulam mi pat kata kadai ke jinget ke jongi kabakum ki kristan mangabat mapi nget hau blai ubaim dai ublai ubayap ke gospel ke jong Lukas kalenong ka ba arbusau ke dekat ke besan ka don haka ya ko wei ke jingkeli ka balang ka pedengdu jaga jingkren ke jonga ha ke ne ke janmin bakata ke jingkeli ngan puli ka ongkum ni tekat ba ke laya syapting bat ke laya pendem ya laki khmat shekendau ke laong haki balai ba piyawan yo baim hapedeng ke bayap hadien bakila keli ye kani ke jingkeli kita ki angel kin song ye kini ki kentai bau ni u jisu u ba pipiwan dan syo hang ni ulam mi pat kan kai kini ke jingkeli kabala keli dakini ki arngut ki angel lagalong ye ki senran ke badan hangta ki bayabe habala yos ngau ye ke kubor bauta unong penim jongki baka met jong u dan syo hagade ke lum jingtep ye ke bala bu ye u bala keli ye gini ke jingkeli ye gini ke kentairu ki balnen ye ke banra ye gini ke jing iubi ye ke bakin yo ban pensle bagi tagi angel ke laong ye gini ke jingkeli balaiti bapiwan ya uta uba im ha pedeng jeng ki bayam ki men bagi para ke jongha ke kubor ha gini ke janmin kapen keli ba kapen kan mau ye ngabat ye ngi syapang ye gini ke jingkeli kabala keli dakini ki angel balai bala keli ye gede ke jingkeli bat ka don jingmut ayu
Balai bagani ka jingkeli la keli de kini ki angel. Baga ai ka jingmot ka basyadian jong kita kinong keli ya kini ki beriu ki bala syakeli. Ki don lai teli ki ai hagani ka janmit lingkon. Ka baningkong kadai ka jingkeli. Kadai ka jingkeli ka balabu jingkeli dakita ki bakeli. Ya ka jingle jong kita ki beriu ki basyakeli. Laningan bu agaktin pareng, it is a question. That question, the disciples' action. Kadega jingkeli ya kabalabu jingkeli halor jongki. Ya kataga jingle kabaki senran baki takin tentai kilale hagadega janmin. Kaktian ka jang oblay ka ong kumni kin men baki para. Ladabi puli ka gospel ka jang Lukas kalenong ka ba arbusaw. Ngayo i baki laap ya kataga sngi. Kilaap tumang balanu ba kataga jingkermen ka sngi kan mi bangingin yo ban lech ban yo ban pensle ya kani ka ba ilbi ya ka met ka jang utray. Om day tang kata kila haba kila lech ka Bible ka yato yangi hagad khot ka ba arbat ka balay. Kong itu ke kentien bahaba kila yoi bau mau lapen kenria kila don kata gajing syap tieng haki bagada khot ka basau ke thu yangi bakilas dang ban kuslai om dei tang loki kuslai ngeyoi hagada khot ka basipau wat u petros ru ulas dang ya ka ban snowling no lani ban long confused. Ora snowling ngo ya kataga jingja habaki ni ki briu ki lek banwat ya ka met ga jang utrai ki mlap satya ngayo i haga gospel Markus kalenong ga bakhat riu ga khat ga bapra baki ni ki senran ge jang Jesu ken thop ya ge senrang ba de ge ken thai ki badon bala la senshar la tap ye ki daga jing shapting bat daga jing kenyu hadu kata-kata habaki yo i ya kaniga jingja Ngayo iru haga gospel ga jauh Yohanes kalenong ka ba arpaw kadakhan ka ba katway ka ba kadar ka Mary kalaong ya kita gibriyo hakiba don hangta shanu piyo imo ya ka met ka jauh try bat kalat harais niuru baki don kinong tu kibalato no ya ka met ka jauh nong panim jongka bat ka kalayam hakata ka jingya lenti ka jongka bat kini ki jingle jongki ki para benget ki ba iet ka pen i ba ke jingle jongki ki nget bat ki shanya hau blai jongki dei ublai uba em henrai u Jesu uba yam ken ngalaban ong all this action shows that Jesus they serve is then. Kita kibaki kile kajing syaptieng gajongki kajing snowlingo gajongki kapen pau bau blai jongki dei ublai ubaim uniu Jesu ubaki kibut baroshi kata dei u Jesu ubaim udai ubayap keng bat dei namar kata gadau kini ki angel kila keli ya gani gajing keli kopi ki kintai Kopi ki senran balai pia wat the hiu ni ubaim hapdeng jong kita ki bayam balai ba pia wan hiu ni ubaim hapdeng jong ki bayam kanus nem mangabat mapi ngele kemen yegane ka Easter kanus nem ki henmen baki parang ke jonga ngele kemen Banken mau halaga jong ki yeng baki balang ke jongi ya ka jing mi pat ka jong utrai henry ka bas no si kalong baga jing im bat ka jing long ke jongi kapan pau bat kita ki actions ke jongi ke jing le ke jongi nado mande hados ngi satjan ki pau bau ta u Jesu ubangi ngi shanya ubangi ngi nget ubangi ngi mani hude u Jesu ubayam ka Bible ko ong yegini ki kentien aga shidi ga jong Paul chiki nong rom kalanang ga beningkong ga dekat ka ba arpu hai ngitip bau belai udan henry ngim nyo buram satya yu ka bamot ladang ngim habang ngitip bau belai udan henry ngim ken snap satya yu ka bamot kai ka bangingin le ben ya madam shatu ka bau tau trai udan kanus nem mangaban mapihingil along kristahan kihin men bagi para Kanus nem mga ba mapingil alek man henry ka jinglong ke jongi kita ki actions ke jongi ki jingle ke jongi ki pen pau siya ka bertay bau Jesu uday ubayap kim pau kita ki jingle ke jongi bau Jesu upa mga ba mangingi shanya ngi mani uday ubayam
Kin men bagi para ke jonga hai bagi ni ke Easter ke bamentau snem ngin berkat bahaya kata. Ngai kan mau ye go wei ke jeng ye thu khana jong wei riu kra wong ye gini ke kentien ngalong very unlucky ngalong uba snew bok bam shimla kha ya nga ha galong yeng Kristan. Namar habang pet ye ke jeng im jeng ke Kristan. Ngai kom banga kham hok banga kham bet manga. Namar u Jisu jongki udai uba im tang ba ka jingle jongki. Kapan bi siya kabartay bau Jisu ulang ubayap. Day namar kata gadaw Apostol Paul wang hega shidi ka jong u siya ki Ephesus kalanang kabasaw ka dekat ka beningkong. Im kumbala khot iya pi babi pinim. Om day tang banga shuong tang daga ketien. Henry la syay gesngi. Kabangangan im nadu Monday hadu Sunday. Unong bud. Oba shisha jong utray. Baka pertay kan yoi. Ye ke jingle ke jonga. Baka sakhi utai ublay ubanganga syanya. Udai ublay ubayem. Lakali ye ke jingkeli. Bangin yet. Ye ke jingle ke jongi. Kombalale ke senran. Hagade ke sngi. Kat kandai spas nem menjiwa. Kabar. Balay balakali ye ke jingkeli. Dakini ki angel ke balaong. Balay piyawate. Yauni ubaim hapadeng jingke bayam. Kehinmen bagi para ke jonga. Kabar ke jubab kolong. Kadai ke jingkeli ya ke balabu ya kita ke basyak keli. Ban keli ya ke jinget bat ya ke jingya day ke jongki. Bat uta unong panim jongki. It is a question that question the disciples' faith and relationship with their Savior. Kadai ke jingkeli ke balabu ya ke jingkeli hakita ke basyak keli. Kabamut ki senran ba kita ki kentai ki badon ha ga por ya ka jing ya dai ga jongki ka relationship bat ka jingat ga jongki ka ba ki don bat uta uba ki khot ba udeu nong panim bo jongki ha ka jing ya lenti ko mangalong menne na ga basdang ki tu ki sngi ki artali ki sngi ka sngi Good Friday bat ka sngi satjan ki long ki sngi ki ba dom tam ha ka history jong ga brothai ki long ki sngi ki ba dom tam ha ka history ru jong ka jing im jong ki ni ki nong bot jong utrai ba ka Bible ke thu yengi ba ki la yo i ya ka ei ka ba ki ta ki nong shun ki ta ki Sipai rom kila le yo nong panim jongki bat kila muddor babu Jisu ulayam mentate kalakun. There is no way back for our Savior ba undang im om dan lat shu de kemway namaki snow baka bakut jongki ki baro kalongga jingyam. But they hakan ni ngayo i kihmen baki para baki la klet no ya kata ka experience kata ka jingman ya ki lightly ki snem ki long privilege ki long ki ba donbok ki bala kerku ke jangoblai baki yo ban yat ban nong panim ki yo i ki kamba ke jangutrai ki yo snow ya ke jing hikai ki ba janai ki ba Jisu hikai ya ki haba u ya don bat ki haba u thia bat ki u ya bam lang bat ki Badom tang kata ki hinmen baki para uji suruh ka Bible ke yathu yengi ba uladep ban yathu lupa ya ga jingyap ga jong u bat ya ga jing mi pan laisien ha ga jing ya kren ga jong u bat la ga jong ki senran henrei nge yo i ba ga jingat ga jong ki senran kata ga jing ya dei ga jong ki bat unong panim kalong tang nasla namar ha baki yo i ya kini ki jingja ha kini ki artali ki sngi Good Friday ba ga sngi satjan kila kelet lun ya ga jing hikai ke jauh terai kila kelet lut ya kata ka baki kelaman baki yat balau nong panim ki yo i ya ki impossible baki long possible ki ai ki bam long ki yo i dalam ke jong ki kman bagi ta ki orlong hakikmat ke jong ki men bagi para ke jong ka Bible ke thu yang ikum ni aga gospel Matius arpunyo ke lenong ke dekat ka ba riu pulai ka ba pla ka ni galong bak om day bagi senran ki ken mau ya kita ki jing hikai ke jong Jisu ki de ki Farisi Hagani kala nong ka ba arpunyo ke dekat ka ba riu pulai pinyo i bagi ong ba ki lek ban ye kendo yo pelat hadin bau Jisu la klan ki o bau ni unong ye le persya uni unong hikai thala Uni unong syukur ulaya tu lupa. Kilaban mudur kini ki Farisi ki ba persya yu try ki ken mau. Bagi lek ban ye kendo yu pelat bagi ong ye gini ki kentien ai yengi ki nongam. Namar uni ulaya tu lupa ba un sami pan hai ke sngi ke balai. Bat lada kaja kom ta kan se kelumar pa yengi ye ki nong up ki ban up lane ki ban gan ye ke jaga. Hari ki bas ngosi kalong ngin yo i.
bagi senran ke jong Jesu ken mau setia. Bat day na mar kata gadaw. Lakali ya kene ke jingkali. Balay piyawan. Yauni uba im hapdeng jeng ke bayam baga de khot ka ban rio hagalenong ka ba arhu saw ka gospel Lucas but hagalenong ka ba arhu prana ka gospel Matthias ka de khot i ka ban rio wong itu ki kintian itu ki senran itu ki angel ki ong ye ki senran ke jo Jesu to ya kan mau se kom no ba la hang api don hang ni naba ulami kumba ulang ngiyoi artali ki kenhon kene gawi ka kenhon kam ken mau kene gawi ka kenhon ki farsi ka ken mau baki angel ki ong ye kene ka kenhon kabalong kita ki nong but ke jong utrai lagalong ki kentai lagalong kita ki senran ke jong Jesu ki babut yu hagade ke lais nem to ken mau se ngakeli ya pi ye kene ka jingkali bangan pen ka ei ka jingedei ka jong pi bat uni u Jesu ubadon bat ubalayap bat hagane ki sngi ulami pat kan Kihenman bagi para ke jongha. Kani ka jingkeli lakeli. Banbu jingkeli ya ka jinget. Bat ya ka jingedai. Jong kini ki senran ke jong Jesu. Badu nong panim kan. Kihenman bagi para uyanes wong kumni hagalenong ka ba arhuay ki dekat ka besipau. Uyatu ya ka jingja ka bau Petras haba ulam mare. Ulayos ngaw na kita ki kentay ya ka ka jingja. Baka met ka jong utrai kam dan sure u Petros u kam stet ban mare ula poi ningkong ha ka dalom jingtep ye ka balabu ye ka met ka jong utrai pada ba ula rung syapo ula kmi bat ula pet hang tang shem ye ka met ka jong utrai han rei ngalamut dur ba ula ken mau ude uwei ne ki senran ki bau Jesu ulong very close uya iet bat uya janba ngalamut dur ba hang ni ngan yo i baka Bible kong ba uni u Petros ula yo i bat ula ken mau ya ga ei ka bau nong panim chong ula kren men shua and ring yo i ken hang ni baka Bible ka kren ha ga de khon ha ga le nong ka bangala puli mene ha ga de ba shakman ha ga tin ga jong blai ha ga de khot ka ba shipau ka le nong ga ba arbu sao jeng ga gospel Lucas baki ta ke jingja ke la penlingo yo ni u Petros ki para bat ki hinmen ke jong ha ki pa bat baro ki para bangit ki ba ihin ka jingkeli ya ka balakeli ka ei ka jing ya dei ka jong pi bat utrai ka ba pi don ha ka ni ka janmin ka ei ka jing ka ba pi don yo nong panim tang namar ba pi yo i ya ka jing do jing karmen tang namar ba pi yo i ya ka jing dom bakatam ya ka jing im bat ya ka jing mut jing berkhan jonga bat jong pi tang namar kata ngin kelet no ye ga jinget ngin e no bat ngin pai dien bat ngin kelet no ye ga jing hikai ki ba kodor ki ba nong panim bat nong siuspa uba manga bat ma phi ngila shanya bat ngila bot karta ye ga bangin pai dien no na ga jinget ka bangin dan ye ga ne ga ju ga jingjang ngala kan mau ha ga gospel Matthias kalanong ga ba pra phi kan mau hapadeng jong ga eryong shwa jong ga eryong jayu ki senran ki la yo i ye ki kamba ki ba kraw ki ba pet ki ba matla ki la pet kita ke bekelut ki la yos ngopan ki badeko ki la banya ki kamba ki bekrau u Jesu ulale apadeng jongki henry haba uyeng halor jengalieng ban penjai jai ye ke eryong ki ni ki senran ki la long confuse ki ni ki la ngau lingo ki la ngau ki la kimla ban muddur bat ki la kli ye ke de jingkeli u ei ken u ni u bakat kaduryang bat kal eru ka kongu ye u ngi im hagapor ngalaban ong hagaktin pareng it is the darkest time haga human history kade gapor kaba dumtam haga jing im ka jang obreo kabang yo i hagini gisngi ngimpat jo i yaga jinglong jang kaberthai kaba ka kan long haga history nadu bakalalong bakan long kaba klumar hadu kini gisngi kabang yo i ye ka lagalong haga jing embryo lagalong haga imlang ga salang lagalong haga senshar ka kadar lagalong haki ki bangila ye ga ban muddor ngayo i ye ga jing klumar ngayo i ye ga jing snam ban ngayo i ki nan bagi para ye ga jing ge jing yale ki batenra ye ga jing im ga jonga ba ga jongpi kat bangidang persang ban king ye ga ling jing ga jing im ga jongi haga jing ya lenti pilgrim ye ga bau kris ula khot ka tei ga thong ye nga bat ye ngi hapadeng jong kita ki eryong ki bawan tang namar bagi wan kita ki eryong ngin kelet no ye kita ka experience ka jing mat ka jongi yaw nong panim o bangi ngi ya lakat ta posnem ki men bagi parang ka jong ha hang no ka jinget ka jong pi ba ka jing ye dei ka jong pi
badu nong panim baga bakat do hagane ga janmit jangane ga sngi lakali yagane ga jingkali namar balakmi lentiru bakita ki basyakali ki dai ban ai ga jubam baga jubam kala banum long hakikin tien henry ga jubam ka de ban long haga jingle. It is a question that demands an answer. Day tang hakikin tien not only in words but in action. Yaga ay kabamanga bat mangi nginle nang ni shikman. Ka Bible ke thu yangi yaga ni ga ju ka jat ka jingkeli yaga bau Jisu ula keli haga por ka bau dang don udang yat bagi senran haga gospel Yohanes kalenong kaban riu ka dekat kaban riu punyo kabau Jisu laong gitu ki kentien ya lagi jengki senran habaki briu kilas dang ban pen habaki dang ban i no namaki sngau thu bakim sngau ya hap ya ka jeng hikai ka jeng utrai balong bakilas dang ban i no baban pet no try Jisu laong gitu ka jengkeli hato mapiru kom balalong kini ki wei ki ya pen pi penle kom no ya ki senran ke jong u pi amon ban ya i no ya nga ne pen bot ya nga banga aingo yo blai hagada janmien kabau Petros wong hagada khat kaban ribu pra wong ko trai syaingan lej kata ka jubab ka jong u syaingin lej laj nami ko trai daba hami kidan kiktien jong ka jingem kihmen baki para ke jong ha kan niru ka jingkeli ka baki ni ki angel kele ye ki senran kadai ka ju ka jingkeli ka ba don kam ye ka jubab na ki senran ken kihmen baki parangi yo i ye ka jubab hadien baki ni ki senran lagalong ki kentai bat kita ki senran ki ba bot yo trai ha ka da por laong baki la shem ye ka rai ha ka jingem ka ba pen kala khongpong ye ka history jong ka perthai barok kawai habala pliet ye ki khmat ke ba kan jaman sim habake lamat yo Jisu dei u Jisu ubayam u Jisu ubaim yo i ka response ke jong u Petros wong itu ki kentien yo nong penim jonga pilasa nar pena kum ni pilasa da penyeng yanga ben ban yaringkat dor batu sa nar pena yanga da kongpong ban nge yo i haga jingya lenti ke jong ki ban ya lap ye ka gospel ke jing penim ai u tau Jisu baim tien ka jong blai ke tho yingi baki briu jong ka perthai ki ong o ki digitai ki bala pen kala khongpong ye ka perthai ngakan mau ye ki kentien ha ka we ka kon ye ka bala tho u new Alexander Hillhouse wong kum ni ha ka kot ka jong u ka bala khot kerteng the man who sold Jesus to the world wong ye ki kentien it is only a group of fishermen who shook the entire world kadai tang ke kenhon jong in nong tong do kha ki bala pen ki bat pen kala khongpong ye ka perthai barok kawai yau niu Jisu ubaki kira nadu kata gapor pat hadien kat khandai spasnem ken men baki para ke jonga nge yo i ye ka jing im ka jong apostol Paul ha ka shidi ka jong u shigi nong rom kala nong ka pra ka dekat ka balai pusan wong ka ka bala ban pen ye khlat ye nga na ka jing i ka banga ngalap ma tau nong penim hatu ka klam hatu ka lanot hatu ka shipa kan banyak lahat ye ka jing i ka banga don bat undong penim jonga obala di ye ka kuri obala syak lo ka ding pna tang namar bawang i yo niu ba kren bat u i ye pi bat yang kom ba pi pilong Rasul Paul wang kam don kanu ka bat banyak lahat ye ka jing i ka banga nga i bat undong penim pada wong ye gini kentien ha ka shithi ka jong u hi sho Timothy ka baar ka lanong ka baningkong ka dekat ka bakatar ngala banle ye kani namar ngala itu yauta ha ubang ngalangen I know in whom I have belief ngamar ngala itu daladehi yauta ubang ngangen ubang ngangen udah Jisu baim dai ken u Jisu ubayap ngadwai bau belayu nyarap yengi baga jingkeli kalong u Jisu ubapi mani bat pi pisanya udah u Jisu ubaim ne ubayap nega jini sngi ka bamenta is your Jesus alive or is he dead lada piong pastor u Jisu ubanga nganget udah ubaim im kumta dai tang ha ka kentien ka ba pi kren ba pinong sya ka berthai ngadai u Kristan
ngadai ke Kristan. Nadu monde hadus ngisat jan. En yoi baka perthaikan yoi. Bau Jisu ubaki Kristan kisyanya baki mani. Udai Jisu ubaim. Ikan mau hakitien ke jauh belai ke kitab Daniel ke lenang pesan ke dekat kewarusan. La thau ye ke jinget la thau ye ke jingim ke jauh Belshazzar. Bagi ikan mau la Shem bau la dunakan. Pada hata kamiet ke la don. Ke jing yam beriu ke bakrau. Bala penyap yu hak te kamiet. Ngasau syirkai baka Bible ke keren naga Gospel Matius ke lenang ke ba arpusan ke dekat ke ba ningkong hadu ke bakat lai. Ngam tip Jisu ukren ban keren hakadur ka bau ai ye ke jing yetu lupa ne ukren kum ka jing sneng para ba ukren haga ne galenong ka ba arbusan ban keren ye ke shipau ngon kita ki thai sati ki ba start bat ki ba bien san ki ba start bat san ki ba bien ladang ila ban mudur haga balang ga jongi ke ba mun san pau ken lajim bat san pau ken num lajim haga ta ga jing khot bat haga jing rong no ka bau trai on sawan pan namar udah utrai ubaim ngaduai ken mamangi ngin yomat ye ke jingis nei ngin yomat ye ka bor sa shisin pan ye ka bor ka bangin sngotu kom mangala keren menne hadin balakali ye kene ge jingkeli hadin baki ni ki senran la sngotu ye kene ge jingkeli baki ni ki angel kin saong gitu ki kentian dan syo hang ni uniu Jisu kan ula mi pan badai namar kata gadau la map ye ki pop ke jongi la siu spa ye ngi don ka jingi sok bangi la ban kiu show blay namar bau Jisu kan udai ubaim ngadwai bau blay unyarap un kerku ye ki kentian jong ka jingi slok hakene ke janbian ublay nam ta ka buram ke jong u amen ngine twai ngai ngo ye me ko try hakene kan no pai jong ka ni ke sngi ba me kran hangi ka ktien ke jong me yarap ye ngi bangin long kinong sngaw makin nong le ya ka ko kenrad bahaga berthai ka bangingi aga berthai ka bangi mat ya ke jing ka bangi mat ya ke jing ya le kenrad ba ye ngi duai bangin pen pau she ka berthai bau Kris ubanga ngashanya u Jisu ubanga ngamani ban ngabon udai u Jisu Kris kan uba om dai ubayam badai kan ni ko kenrad ka ba compare na ki wei pat ke jing na ba u Jisu kan lapen mi pan Trais go ye gini ke jing tuai. Maba klet iki pop ke jongi baro ko konrad. Naba ikini baro ngi tuai ngi panda ke jing ngay. Haga kerteng ke jau Jisu nong panim. Pada ka bawai no jong gani ke por. Ka jing ayai ka ba dap biang ke jau trai ba nong panim unong siu spa uba it at jongi u Jisu Kris. Ka jing it ke jau bleu ke panda bam cukut shabam cukun. Paka jing yuslok ka jing pen shat bor ka jing kermen. Ka jau bleu men sim bakhoy. Kini ke lai huwai bleu uba imbat uba shisha. Token long lem ringkat bagi kun ke jong me. Kibadan hang ni bada keleng. Mentala syai syuduki arta ke bam cukut ru. Amen.